Ngai ku play fi sa sisian daga kertang ga thiang tam chong try jisu. Na semua komen baliok banwan ra biang ye ktien ka chong play. Ba tongan beteng biang ye kai ga banglat ap kran sisian. Kata ga dei shang ga jinglong KHRISTAN. Kadai ga dei ga benta ga ba a. Ko mangalo ami fi nga da angno daga dok no janga bar ban kran ye ga phang. Naman nga duai nga angno daga dok no janga baro. Bangan ye I bangi KHRISTAN hari khasi jantia. Ngenda em shisha kum ki KHRISTAN parlo ki bada snow tho ya ka nongrim jang tien ka jang oblay kham tam lei lei ngi em manta gi si ba khap do ada ngi em kum ki KHRISTAN ki shisha kum no parlo ngin community ga jing pan em ga jang oblay ne kum no ngin community wa e ka jingwan ka jang utra hi ro bangin yo alet padu oblay kur khui fi ni ga parlo oblay kur khui fi Hari ni kapur, abang kerana kita ki nga kerana gadok no jangka jingkit klik pada dawan no jangka jingkit je fi barok ki besna ya ka deka phang ga banga nga keran. To haga benta ga banin kong ala keran ye fi angka jinglong KHRISTAN ka benta ga banin kong ka deka jingkit ba duplay. Ka ktien ga banga ni fi ngong kumne ngong ka jinglong KHRISTAN ka yang haki artli ki nong rim jing shisha jangka ktien ublay. Ka banin kong ka jingkit ba duplay abang yang long KHRISTAN gidan jingkit ba duplay. Ya kata ngalapan fi bagum no Jesus Kristus ya kedor ka rem hadu kata bangin yo biang ya taga jingedai ba ya ubrio bon yo ya taga jingedai kadai ba udan kapan kela ka ban padiang yo Jesus Kristus tamkum ta kala biang ba ka buat nang tau utau brio la nei kata ka brio ka bon manga ma fi ngin empat ka jing kat kum ka tien jong bulai kata ka perlu ka jinglong KHRISTAN ka benta ka baar ka jinglong KHRISTAN ka nongrim ka baar ka nongrim jing shisha ka baar ka jinglong KHRISTAN ka dei ba ka jinglong KHRISTAN ka dei ka jinglong jingem ngano sisen ka jinglong KHRISTAN ka dei ka jinglong jingem habang long KHRISTAN ka bot ka kran chaphang ka jinglong jingem to nan pule ka Bible Kashili ka baar jong Paul sigi korin kalau nang basan ga khot ba khat nyaw ga tien jong blai kong kum ne la se ga ne ga khot Bible ka ba fitip ha paralo ka Bible kong kum ne kum tala da u ru udan ha Chris ulang jing thau with mai ki ke ru ki barim ki la jono hakmi ki ke baro ki la jalong ki bat mai Kertian jong blai kong la da u lama fi lama nga lama no habang idan hau Chris kamu ni kena kamu buat ni lah diang yo Jesus Christ ada dono jeni Bible kong ngilong gi jing thawat mai habang ngilong gi jing thawat mai kam krani ga jing kala jong ni ga dor ga shabar jengi ga ni ga physical appearance jengi ka krani ga jing kala jong ga jinglong jing em jengi tapi pulih ga Bible ga krani yo brio ba shapa baru brio ba shabar Davi pulih agaba arki koren kal nang basau dekat bakan rio upolong lau ni upriu bashabar jeni ula nang jot ndai ta upriu bashapo jeni ula nang shait ya lagasni kade ga do upriu jeni kade ga jinglong upriu jeni ngitip kade ga bodon puot ngem long sa kum ni yen satmen yen sa mo hak ta rukom kadon limit kade ga do upriu jeni kade ga jinglong upriu jeni Kabab kong upol kaniga dor bashabar jeni kala nang ja kabot ngin sa nang sneudor ngisa posh ga jinglong tumam Rekta brio bashapo jeni la nang sa ila gasni haba krene ga jinglong KHRISTAN ga krene ga jingkala jang ga donot jang ga musim jeni haki wi gikten ga krene ga jingkala jang tau brio bashapo Fiyo I paralo baka jinglong KHRISTAN kawan ga jingkala ka ba nashapo nang ni baka sa pau shabar Fica sapau shabar kata lagi jinglong KHRISTAN namar ka daw ka jinglong KHRISTAN ka crunch pang ka jinglong jingem ka kitab proverb kalang baba arpho ka dekat ba arphunyo da fi puli to ka dekat kang kamen sim jong brio ka dei ka sharap jong utrai kemau kamen sim jong brio wala ka lo ka sharap jong utrai lingbau adam nganom kala lipno ngila dekut ka jingedei ngila du e ka jingedei ba du play Lingbau Adam habo laptop kala lipno ada ba fi pediang yo Jesus Christ ka dono cham fi kala ko mur ka sharap ka me piang sa jisian ada haba ka jishai kala dona ka mensim fi song tho ba ka jingkala kawan ka jingkala hau tau brio ka da pau shadu shabar namar ta da ma ka fi ko por how Ezekiel nang balai kala nang balai fun rio dekat ba fun rio Ublay ula krene gane daki spa snem menshiwa ula krene gane hagala nga balai fun rio ka dekat ka baar fun rio
Kaktian jong oblay kom ne skap ham. Haba oblay haba kabab ka crunch funky AK giban sawan. To Spangaya jeng ke jeng ai ada uji Yesus Kristus wan. Tangan pulih life on rio art on rio kat khot. Life on rio kan nong. Dan aku ke download thamai fi bat kamen sim thamai dengan buah jong fi. Bangan kalau ya ke download mau ke download jong fi. Bangan ai ke download do fi. Kemau paralog anda ni kelaga moment ni pediang ya Jesus Christ kapal kang uplai usim no haka bakan jam sim la wengno itu ke download mau ke download barem jengi ke jinglong barem jengi la wengno baru try o ai ni ke download ke batmai haki wei ke ten kawan ke jinglong jingim ke batmai haka jingim jong tawrio jong tagabrio habaki pediang ya Jesus Christ ke jingim jongki. Nama kata kadang orang sejisen KHRISTAN KHRISTAN paralog kadai syafang JINGLONG jingim wat bakalai kata kabaningkong JINGLONG KHRISTAN kadai jingade baru belai ngide ki kono de belai u Jesus Kristus la seo kador kabaran ngiyo ata jingade kabar kanorim JINGLONG KHRISTAN kadai habang ngilong KHRISTAN kadai syafang JINGLONG jingim jingi JINGLONG jingim bala penkala da belai. Nama kata kadang kau kai fide por to ngan kerana fi kat tu kat ni ga puar ke ga bang ngakwa ba ni fi ga bang ngakwa ba finyo fi ham no ga pau ga jingkal la jingi kan mau ga jingkal la jingi ga jingkal la jong ubrio da kila pediang yo Jesus Christ ga do no jingi ka pau ki ktian ba ki kran ka pau ga ya ke yan ka pau ki kam ki jam jingi ka pau ga bo ha ka trei ga kta jingi hakimi ki ktian ka ba kita baro ki kran ke jinglong jingem ka trei ga kta ka ya ke yan ga ktian ga thule hapreng ke emlang ga salang hapre hang nong do kata ka kran ke kelung lang yong ga jinglong jingem mata da fin song thok ki brisho o tu brio long kum ta man sha o tu brio long kum ta man sha renga ka ba ri fine ko por baro ka ba kidan ka man perhat ki brio ke ba o tu brio uda ma e ga jing penem ka wan ga jing pen kala ka chung bu play ga jing em chubo na mara ta ka da ka ba ri fine ko por para lo ngan ang sa sisen ka JINGLONG KHRISTAN ka crunch pan ka JINGLONG jingem to kinda ngani alam e fi na ba ko mga lo ang se aga jingkran ga bani kong ngakran ni gani de ga no jong ga jing kle kham tam yangi ki kristan jong ga ri khasi jai tia jong ki kristan jong ga ri khasi jai tia jong ke ga mo ka bani fin important ga ni khna ba video jing shai kan mau parala ka JINGLONG KHRISTAN kam dei satya ka jinglong niam nanong si sen ka JINGLONG KHRISTAN kam dei satya ka jinglong niam laranga kerana ka haka jeli jong ka JINGLONG KHRISTAN mla ban penyasno e ka ktin niam ban ka ktin kristan ho ai ki kam perthai ti ya ong hi ka niam kristan ta de ka perthai henry ngan ang sisen haka jeli jong ka JINGLONG KHRISTAN phimla ban penyasno e ka niam ya ka ktin niam ban ka ktin kristan kindia kan chon fi ka niam haba haka ktin khasi jingi haba ang ka niam kaman ka niam ga rukong kata ka jingle jong kibrio kapan ka wei ka por ka dawan ki ayom ki dawan ki por ban le kita ki ai baru brio dah bau le ka do jingle aniam udah snow hun bau la pendek kita ki niam ki rukom kadon kata ka jing snow hun hau rega jing shisha ka bakhrao ka dei bau tu brio le ki jo shi ki jo ka tu ka brio ka le ki jo shi ka jo na ka wei ka por ne se shi sen chi snam ne kat badai ka ayom kat badai ka tu ka por rega jing shisha ka bakhrao ka lo pendek itu ki jingle aniam rega jing shisha ka bakhrao ka nang se chi sen utu brio dan jingkala ei ru e mang ne po pa ha do no jung dan jingkala ei ru e ta rega jinglong niam rega JINGLONG KHRISTAN kan sien ka JINGLONG KHRISTAN para ka krene ka jingkala jang ka don what jang ka men save jingi ka ba pause dan shani shabar ka ba reflex dan shabar ha ka JINGLONG jingim jingi to sgap bhaga ne fini ka por phi inga na fini ka por balai ka JINGLONG KHRISTAN kam de ka JINGLONG niam Jesus Christ unam penim jong fi ba janga uyap tang si sien ka tim fana klamsa nar fana arsin ya utrai para lok tang si sien ka jing tho ashi ki Hebrew ka nang ba khandai ka dekat ka ba arfu fra khandai nang arfu fra jing ki Hebrew da fi puli na dekat ka ba arfu san ka dia ra fi ngangan puli ta ka dekat ba arfu fra ko kumne kum tau Krisru habala kanya ai ngo tang si sien ya ka ban ba na ka pop jing ki babon kababel kong ko Krisru habala kanya ai ngo tang si sien tada dai bang kare ni gani haji sang ha ko don ki banget ki basngap
Ada deh ke jing sang Bible study. Ni ke jing sang hang no ngan jendal penong lang ki bangai borak berang badi ong lang tang shi sen. Ya u Jesus Christ la sang arfna tang shi sen. Dia bata ke dau ke jinglong Kristen kam deh ke niam. Tang shi sen ula pendap ya ke jing kenya je ke jing pendem. Ba no ba pediang ya kata ka jing map ke ba mi na ke jing kenya je u Jesus Christ uyo ya ke jing em pam chekon. Mara ka dau ngan ai fini ke puar sa shi sen para ka jinglong Kristen kam deh ke jinglong niam. Ke jinglong Kristen ka kren ke jinglong mensim, ke jinglong Kristen ka kren ke jinglong jingim, ke jinglong Kristen ka kren ke jingya dei wat ublei. Kam kren setia ya ka bang sia pendap niam sia pendap rukom sia le niam sia le rukom. Oh em parlo ka kren ya ka jinglong jingim. Kendia. Kapkum ka khana summary jong usnam ar khatway. Long bagi Kristen apo jalla jani ki don kumba. Hanya pusau point san kendai person. Kadang ke jingong ba mentale ki Kristen ki don kumba prapo hadu prapulai person. Kata kabut man laga sispa mut ubrio hajalla jani. Prapo hadu prapulai gut ki Kristen. Ngam tiap ladabu no syarur ega karo hills lay. Tip mangi tamangi khasian tiada singilaban pahat ega taru. Renga ko apa di feeling por kada ega basno si ipat. Renga keren ega ta bang keren ega ta keren ega dono jengga jengga kle. Pada ega dono jengga jeng duai. Ngalo ami fina de basdang. Na duai ega dono jengga bro ka jeng angno jengga bro ka long bagi Kristen hari kasi jain tia jengi nyenda im shisha gomgi Kristen. Ngalo si sena bang keren ega ta keren ega dono jengga jengga kle. Ya ka ega bang keren. Pimla banlan pat. Ya ka jing hiar dor. Mangihi kiba penhiar dor ega jinglong Kristen hari jeni. Fitep kari jengi dan shibon ki jingja ki basneu. Dan shibon ki jingja ki basneu. Kiba ngam snow dei bangan jer kertek nani. Shibon ki jingja ki basneu. Ki ja hari jengi shibon. Kiba lada ngan angui kaktian. Kiba lada ngilek banyawat banya. Kiba bun kiba lek tiki kam kiri ki jongihi. Kiri kiba kamel ladi kiri ki Kristen hi. Tari basno leran para lo. Namar taka daw ngan ay fini ka puar. Kung mga loong ka banta ka ba, khmat jani ka jingkran. Ngihi kiba kambang ide ki Kristen hang niari ka si jante jangi. Ka day ka puar ngi bangin pe ya lagi jong ki kijat jangi. Ka nongrim ka ba kumno ngiyang ha ka jinglong Kristen jangi. Ngim laban shikmi la khmi lenti kum tuya ka banang. O em, ngim laban shikmi lenti kum tuya ka banang. Ka jinglong Kristen ka kran, ya ka jinglong jingim jangi. Ada nga keren ka jingle jeseng jonga jongfi. Argan tangi ne sham jeseng haye mani jongi. Ngila ban shula manle. Kibriu kimwan hiban pe yang ina jingkhang ye mani. Kibriu kimwan pe yang jinglong jingim jingi haye mani. Ya ka jinglong jingim kibriu kipule anda ngibi shabar naga jingkhang yo jonga ye mani jongi. Hanta ke parlok kibriu kipule ya ka jinglong jingim jingi. Hasanong hatau Kimarjan kimarpa Haka imlang gasalang Haki para baya trailang Haki para baya lek pulelang Oh haki para baya trai kam trai jam Haki jinga day kam jinga day jam Haki jinga day pisa Haki jinga day tengka Hanta ken perlok kibru ki pule Yaka jinglong Kristen jani Ngana se jisian Yaka jinglong Kristen jani kibru ki pule Anangimi shabar Naka jingkang janga yeman ye jani Nah, kau ni fini ke por paralok. Haga jing snow mensiam janga. Kiba buon nangi ki Kristen hagi jing snow janga ngan om. Kiba buon nangi ki Kristen hari khasi jaintia jangi. Ngila miss. Ngiklam yo ya gani ka nongrem. Ngiklam so to ya gani ka nongrem. Baka jinglong Kristen ka day. Chapang ka jinglong jingyam. Buon na pleng jangi. Ngandut manong ikumbang isya long niam ya gani ka jinglong Kristen. Kumbang long ifi ka banta ka banengkong. Hakmat ka perthai ka ong ya fi ba film Kristen ka ong ya ngabang long Kristen. Dei ba kayo iya na ya fi bangilek jesen. Haki balang ba fair. Ka perthai tang bumta ka ong ingi ki Kristen. Ringong how dim tell jong ka Bible. Kat kum ka tin jom le. Ara nga dei Kristen kamot. Ngala kelab mon ngala priya Jesus Christ ngadan ka jiga dei obleu dei pa jong aw ba peneng. Obleu dei pa jong aw ba peneng. Nga dei khon.
Bat kabar ke jinglong Kristen kare sepang ke jinglong jingem. Namar ka Bible kabang puli ke khat Bible kabang puli bene kong. Lada wei ru udan au Kristen mo jing thau bet mai ke ki barem barok kila duno. Hakmi ki barok kila jalong ki ba thamai. Daily jingkran jonga parlok nga khot nga wer ya fi parlok. Lada fi ong filong Kristen fi dan ki balang ba fer da ka ba burom ya fi ha ka kerteng jong utrai nga khot nga wer ya fi. Tungin kmi bahaya kan nongrim jongi bangi yang haga jinglong Kristen. Aingin im ke jingim Kristen ka bashisha paralo. Ngilong klat ya katakan nongrim bahabang ang ngalong Kristen bahaba fiang filong Kristen paralo kerana ka jinglong jingim janga ba jangfi. Nasi sultanat yo ubriu janga Bible tade Paul. Wapasal Paul janga Bible ubriu ba tang da kti jo kumba khatlai ligi jing tho aga testament ga batmai nong yalap uba kraw nong hi kai uba kraw ubre uba kraw e jang ga testament ga batmai ga Bible uni ubre uba kraw kat uni ubre ga si so pla ba utho e ni ki kentian haga lanong ga banin kong jang ka na mo lanong ga shiti ga banin kong jang Paul chi korin ga lanong ba khandai ga khat ba arfunya snap how ni ubre wang Iwe koren kendayar funyo. Henry ngapen sitom khop yala kamet. Ba ngayalam raw ya kaken. Yo ba kumno ru kumno. Andangala la yala ba kiwe. Ngan jalong yala di. Ubala kentan no. Apostol Paul ong yo anda habangala yala bi kiwe ngala hikai kiwe ngala long jingker hui kiwe ngala banong. Niu bre ong yo ngajalong bulasak kentan no. Hakiwe kiktian kabot uniu bre ong namshim sting. Ya ke jinglong Kristen namshim sting ya kata kerdan banga ang banga syakri ublay banga long Kristen bayo anda ngalale shimul ki ay na marjo utray nga jalong ubashakan type no yalati paralok na ka ba ni feeling por ken mauru ngi syakri ublay ubamle silang khma da fi puli ka shiti ka banikong jongu Petras kalana ka banikong ka khat ka ba khanyo u Petras ong ni kentia Wang, lara fi khot kpao tau bam jin yau shiliang khmat. Kemau ngi khot kpao blay jingi u blay jong ka badan. U kpao jingi ngi khot kpao bam jin yau shiliang khmat. Namar ba u bam jin yau shiliang khmat. To tio ngi shakri u blay u baong ngam ayo iya ka do anot. Klam da kran shu e ka la pao shabar u blay ngam i ka do snotna ban puli ka to ka jing tho jong Jeremiah. Kalau nang ba khanyo ga khat ga ba shipau ba o Jeremiah wang ni ki kentian sgapha khanyo nang ga khat ba shipau Jeremiah ngau trai ba yet ga do no ga tenju iki khlai kan ban ai ha wei ba kan ba kum kan lenti jemu kan ba kum so ki jingle jemu para long ngan feel por na fi ong along Kristen na ong along Kristen tungente oblai jingi de oblai bomle shiliang khba kamut tang bangi tambah ka perthai ka ini ka mangilak long Kristen ba ngila ban shule man le ka mo nang ka jinglong Kristen ba hapo jini padan shibun ki ai ba kenriang ki ba kelan play jingi play ong ngan bishar play kong nga yet ka tonon nga jo ki khlai tau de play jingi parlo ka bang snotna ro ka dai ka ba Samuel ha ka por ba le pensles ebio David Hagapor ba ulit pusles iya me David Philip ya kata haga kita panikong jong Samuel kalana ba kandrio ka khat ka ba nyo Hagapor ba Samuel u iyo man kong jong David u Elia u ba jrong u ba habrio u ba ikan u ba idon ka man u ba idai ban long siam namar hat ko por u blay la wat yo bre ban long siam ha Israel Samuel wala daw de brio jong blay usahi u brio Hakajing pe jong ulang perdor perkat dalam sim netra teus im netra de wala jeda try rega ka banyo ko kum nos ba de try on how Samuel iwe Samuel kalana ba kandri ka banyo de try on how Samuel wat kmi ka khmat jmu lene ga jinjong karnyang jmu nabar ngana kan tayu naba ubleum ju kmi ko ma kmi ubrio naba ubrio ya itai ka dor ka shabar de try yo I ka tono Henry utrai yo iya ka do no da ba bhai ta kiktian ni shakri yo blazing u bang yong u khpajing u ba benem u ta u khpajing ba benem wang nga utrai nga yo iya ka do no para breu ni ita ka dor ka shabar amara ga da ma no sei sen parlo ka jingla ka jingim jingi ka shong e ka jingla ka do no chani
Ana ba fi priang yo Jesus Christ kawan ka jingkala ka hapo jaga jingem jivika kawan ka jingkala jaga dono kawan ka jingkala jaga jingem bahkan sapa syamar. Amar kata kadang kan ai fini ka por wat kala ka ba ar ka nong rim jaga jinglong Kristan ka dei ka jinglong Kristan ka dei shfang ka jinglong jingem. Ya kata ka jinglong jingem kibru kin pule hai ko mangalang ifine kin pule yangi haka imlang ka salang hashlong atau ki marjan ki marpa ki paralok ki paro jor ki be tei kam ki be jam haki jaka trei jingi haki jaka pule jingi oh nga kwa bani fide por hanta ki brogin pule fie dei kam fie dei jam fie trei jam ba no haka jingi dei pisah ten ka nga kwa bani fide por hanta ki breo ki pule ga jinglong jingim jam fi ba jama marta ka daw nga kwa bani fide ga por nga pa fide ga por nga si sia ki breo ki yu inam ta ga dor jang jinglong Kristan jingi haka jing shishala da ni ki Kristan ni em kum ki Kristan kani higa jinglong jingem jingi kabang ia malagasi kala de ga jinglap gospel ka bakrao gimda dan kam shu gibre bana priang yo Jesus Christ kala ka bamot gibre kin buot yangi na babaki itunat ya ka jinglong jingem jingi namun benang kin buot yo Jesus Christ kabot kin itunat ban long kum bangi na barbangi bangi ngilong ngi em kat kum ga tien jong le ngila kala ga jingem jingi parlong Namar ta kadang kan ai fini ka por tungin le bhai ka ta par ga jikem jingi tungin le bhai ka ta kawai ka ba khat do ka ba ngapa ba ai fini ka por nan pan kan mau biang ka ba ngakran ning kong ang ga jinglong Kristan ka kran ka jingi dei kan mau ya ka nei ka jingi dei jingi ba ulai ngi tei dei gai da ka bang ipel por ka jing duai ngi ba mana si pule ka Bible pel por ka duai yaro mani otrai ka jing shmet tang fimal si wala fi bon kam ka no don ka por ka kerpang ba pintai ka nei ka jing dei ka jing duai ka jing kran jang phi ba ok pa jang phi ba ba Nanta yabe shiki jin shikri yabe shiki tien jong play kaba biang kaba ka tien play kaba video kaba tay ya ka jinglong jing im sem jo fi kata kaba file yu kita ki krani ga ki kran ba fi tay ya kata ka jing dai jong fi ba play ka ba ni fili ga pors ka pa kaba arpa ya ka jinglong jing im jini Mano ba penwan dore ka ni ka jinglong jing im jini mano ban shape mano ban penwan dore ka ni ka jinglong jing im jini kenbao Deu men se bako jong blai habang ngong kum ta wali ong kum ni ngan shu duai bai men se bako jong blai un penon dor nga kam dei kum ta deu men se bako jong blai un penon dor reu men se bako jong blai un penon dor tang da wei tang da ka tien jong blai ka ba yo jaga ha ka do no jang fi kata ka bo ka ba finang yo ka ji ka ni ka tien jong blai ka ba finang yo ji ka tien blai ka ba kata ka tien be ka nang lang ha ka do no jang fi men se jong blai udang yo ban penon dor ya ka jinglong jing im jona ba jang fi kata ken para lo ka ni ka jinglong Kristan nga ka pa ni fini ka por nga no si sin wat kala men se jong blai penon dor de ka tien jong blai ka ba don ha ka do no jang kat kum ka tien ka ba don ha ka do no jang kum ta men se blai penon dor ni ba ta da ka ba le shi ji sang ba du sdi ka ba le shi ji sang jing hikai ka ba le shi ji sang ni se ka tien ka ba em ban te ni kata ka yarap shi boni ngi ba le ba da kata ka ba ngi snow ni kan show ka do no jing ba de da kata ai men se jong blai penon dor ngi puli ka ba gon na ka si ada ba kata ka ba ngi puli ka yo jing ku de da kata ai men se jong blai penon dor ya ka jing em jing na mar da da wa na fili ka por para la Nga na fili ka por ken ba men se bako jong blai un penon dor ya ka jinglong jing em jing wat kala ya ka ega mangakran ka jinglong Kristan kayang haki artali ki nongrim jing shisha jang ka tien chok blai ka baning kom ka jinglong Kristan ka dei ka jing dei ba do blai de ukpa giri ki khon ka ba ka jinglong Kristan ka dei ka jinglong jing em Kabamot, ka jinglong Kristan ka kran chfang ka jinglong jing em juni. Nabar ka babu tom, wewe bela na ukris long jing kabat mai. Ki eke ki barem barok ila dono, hakmi ki eke barok ila jalong ki batmai. Para lang anong ini ki kentian. Kat ba fidang bat ikini ki artli ki nongrem jing hi ka bang hikai fi. Kat ba fidang yang ikini ki artli ki nongrem ki bang kran shafi. Phin om baklada lei ru em ka jingya lenti jam fi kum Kristan bat kum ka Kristan nano si sen phin om bakla lenti da lei ru ya
mata kada wat jule sting nang bantai ka ni ka jing day jong fi ba play ka jing im jong ka jing duai ka jing im ka ba fi be se ka tien jong play nang ban le kum ta par lo ka ba na ko sha ka tien jong play kan shong ka don on fi ka ai ki ka ba long per sha ka tien jong play wat jule dei ham ta ka ba fi pen ko mu ka tien play umur sin jong play ru yo ban pen wan dor umur sin jong play ru yo ban pen wan dor ya ka jing im jong ngano sisen kan ba fidang yang hakini ki art liki nongrem ke bang hikai fina ka tien jong play fina bakla kachingim kristan jong fi fina bakla da lele ya ublayun kur khui fi paralo ublayun kur khui fi amen